Kaei kaban jia ïa ka club Atletico Madrid namar ba u Julian Alvarez um sngewtynnat shuh ïa u coach bad ki nongpynïaid jong ka? Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingthrang jong ka Barcelona bad ka jingkwah jong u Julian Alvarez ban mih noh na ka club Atletico Madrid ban leit pynïasoh sha ka club Barcelona ka long kaba da kynrum kynram bha haduh mynta. Namar ba ka club Atletico Madrid kam kwah ban die lane ban pyllait noh ïa u Julian Alvarez katba ma u pat u kwah bad u da thrang shisha ban mih noh na kane ka club khnang ba un ïoh ban leit pynïasoh sha ka club Barcelona, ka club kaba khlaiñ bor ha ka La Liga. Hynrei ka jingangnud bad ka jingthrang, ka jingkwah jong u Julian Alvarez ban mih noh na ka club Atletico Madrid ban leit pat sha ka club Barcelona ka long lehnohei. Namar ba ka club Atletico Madrid kam shym kwah ban pyllait ïa u bad ka jingïakren jong u bad u coach jong kane ka club, kata u Diego Simeone, kam long kaba seisoh bad kam sngew pynsngewtynnat lane kam long kaba bha na ka bynta u Julian Alvarez. Na ka daw ba ka club Atletico Madrid ka sngewthuh shai lada ka pyllait ïa u Julian Alvarez kan shem jingeh namar ba u long u rangïalehkai uba donkam bha na ka bynta kane ka club. Bad kumjuh ruh ka la buh da ka dor kaba heh bha na ka bynta ka club Barcelona khnang ba ka Barcelona kam lah ïa kaban siew lane kam lah ïa kaban soi ïa une u rangïalehkai na kane ka club. Hynrei kaei pat kaba la jia ïa u Julian Alvarez bad kane ka club? Katkum ki khubor la ïathuh kat haduh mynta, um sngewtynnat lane um sngewsuk shuh ïa une u coach jong ka club Atletico Madrid, kata u Diego Simeone, bad kumjuh ruh ïa ki nongpynïaid jong ka. Namar ba kim ailad lane kim pyllait ïa u da kaba suk ba un mih noh na kane ka club ban leit pynïasoh sha ka club Barcelona, wat la u thrang lane u angnud ban mih na kane ka club. Bad haba phai pat sha u coach jong kane ka club u Diego Simeone, u la kular na ka bynta u Julian Alvarez ba un support, un kyrshan ïa u ha baroh ki liang ha ka kam ïalehkai football bad un pynlong ruh ïa u kum u rangïalehkai ba kynsai, ba donkam bha bad uba kyrpang na ka bynta ka club Atletico Madrid. Hynrei kane ka jingkular jong u kam shym la pynhun lane kam pynsngewsuk ïa u Julian Alvarez namar ba u kwah shisha ban mih na kane ka club bad u thrang bad u angnud ban ïoh ïalehkai bad ban don bynta bad ka club Barcelona. Kaei pat kaban jia ïa ka club Atletico Madrid lada kam pyllait lane ailad ïa u Julian Alvarez ba un leit noh sha ka club Barcelona bad lada jia ba un dang neh biang ha kane ka club? Hato kane ka club ka dang lah mo ïa kaban ïalehkai bha ha kane ka aïom ïalehkai kaban sa sdang noh shen? Hynrei haba phai pat sha ka club Barcelona, lada kam ïoh ïa u Julian Alvarez ban soi na ka club Atletico Madrid, ka don pat sa ka plan B, kata ban soi ïa uwei pat u rangïalehkai jong ka ri Argentina hi, kata ïa u Lautaro Martinez na ka club Inter Milan. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video bad sa kynmaw ban ïa uto u subscribe button. Khublei shibun.